Kelalong cisha ki benta ki berung hadu ki kamera bam ki jongi kamera tiak ki jongi. Habang install kinu ki app ngim ju page ki terms and condition. You should scroll next. Aku kena kajok ke pamatape ngaso bangi hapan long social media active ben. Kena ka cybercrime ka zaman haki second. But ka attack yang i baro ki ba use smartphone but internet. Nating ada victim si Tama. Nam juri grad, may lapakla nili. That's like goes on nili. Habang ikran do meneng asmo be bakata ka internet lan ka AI is bad. Tang bolong ba there's always pros and cons to it mo. Kajing bu kajongi kini ki personal data kajongi hak internet kalong ka babhane kalong ka bu jingmane. Kablay shibun ya kani ka por. Paning kong ngaku aban ai ya ka jing ngungu kajing ro yu blay. No pala engi ban wan ha kani ka caka mo bangin ya lumlang kumni. Bangin ya keren bangin ya thir halor kani ka mat ka ba masngo kalong ka Pyndonkam bah kani ka juk ka bamenta. Makwaru ban ai ya ka jing ngungu ya ka seng samla lum syap pelun kabala mau daka jing rai rang ba ke jong pi ban ba pi su thu ik jing Pyndonkam ban pelong ya kum kini ki jai Rynsan nang ba kala ban ai jing mentoy ya ki kun samla ki jongi ya ki pat ba ki jongi mu bat kum joru ya ka dor bar shnong lum syap kabala kershan ya ka seng samla but ikermen ba lingba kani ka pan discussion lingba kani ka Rynsan Iathir ka jongi ngila banyo iki jingnang jingtip kiba ya day bat kani ka mat bat kumjo ru ngila ban shempang ba lor kumno kinlong kiba Husiar habangi Pyndonkam ya ka core internet tinga kwa ban priang so baru ya ki panelist ki jongi mo ngidon ya iba nangsan borlang sim iba mikmat na kaliang jong kisamla nangta ya i temen besan LS nong si kumjuru ngidon ya iba sebor wan kar kumbala pentip iba de deputy director but scientist C jong NIC Shlong but kwarun pediang sobha ya iba Edward Karpran iba de USI cybercrime wing jong Kameglaya police di ngaskuan betep ruang ni ba kani ka jing ekran ka jing imtasi kandai shibenta bat ka kini ki Rynsan Iathir ka bangi don ha ka forefront media mo series ka jong ni ti ba shukwa ban pentip shaki palok ki baju pet yo forefront ka we ka post ka we pat ba kani ka jing ekran ka jong ni imtasi kandai halor ka cyber security lani kata ka jing ngo shngan ha bangi Pyndonkam ya ka core internet ha kani ka juk pamenta ti sajisin ngap yang sumhai pi sha kani ka program but kuman mat phang halor kani ka jing kani ka topic ka pamenta simo ni iyang ni pagari cyber security pangitip ba habang iong cyber security ki don shibun ki bawan ha ki jing mo juk pakha ka jangi kawai ka de ka jing Pyndonkam ya ka internet kawai kumnu i Pyndonkam hok ya ka internet kumnu ki kam snew ki bami ladangi Pyndonkam bakla la ningim long ki ba Husiar bangi Pyndonkam ya ka core internet but sagawai ka belong ngala ai ha ka brief ki panelist ki jongi bangin ya kran kindiat halor kani ka jingwan jong ka artificial intelligence ru kindiat ngin chuta halor ka kamat mo namang kena samlar ki don hangi tinga kwa ekir bekinyo ya ki jingnang jingtep halor ka kamat ru but kumpingi i mentahi baga jala meglaya kumalong kiwei pat ki jala jong kari lani kiwei pat kiri jong perthai ki sakhi ya ka jingkiu stat jong kin ki cases kin ki crime cases ki bayam ka bayade bat ka jing Pyndonkam bakla ya ka internet niyo i mo ba man laki por ngi ki cases kum fraud lani ki scams lani ki cyberbullying lani ki trafficking ki baja link ba jong ka core internet ho angin numla ban len ba kat kum ke jingya jong ka perthai nanta ki bun ki jing kala ki blawan ki blawan ra ki jing mentoy yang kum ki pai ba henry ha ka joko por ngi di ban long ki ba Husiar ti kani ka panel discussion mentas ni ka katmu bangin ya keren halor kita ki jing mentoy ki ba ka internet kelawan ra pada ka joko poru ki kita ki jing ma ki ba up yang ikum ki pai ba ladangim nang Pyndonkam hok
ya ka internet ngim ngau thu kumnu ban Pyndonkam ya ka bat sa kawairu kalong bangi kwa ikipat ba bakin don ya kata gajing nang gajing tip lani kata digital literacy mo ka bahayu Pyndonkam ya ka internet mamantangi tip dot baro na playing job pidoni ka phone mencuangi ang balik click of a button on a mouse mamantangi ang by tap of a finger on your screen mo borong idon smartphone tingi don ka menang kumno bangin Pyndonkam ya ka ti nginyat be ya kanika jing ya kren ka jongi da ka jing kali ka banikong na ka benta iba ngan sedang shona iba khatpran mo ba ngite bah ka jela meglaya ka jongi dei Katkum ke National Crime Records Bureau kameglai ke register sapun riu teli ki cases of cybercrime hau tang usnem arjar apulai mangayo ke record tang hadu usnem meglai police record tang hadu usnem arjar apulai temang ite baki don shibun ki cases ki ba claim register hende ki pat ba ki mat mo tipilan batai ngi hang ni ba nakini ki case ke ba phi kum ki pulit pilayo men register ndai ki e ki ba bondo ba ki e ki judge crime ke ba ki kini nong le kam sni ki juk smart ha ban le ha kata ga dark net ni ka cyber world no Ladangi check ya ka data re naka portal jungi ken tingi ya chaka 2019 ladangi check tang hendriu tali ki cases ba report online wa te 2020 21 22 te 23 24 25 ki kio ke increase bet manusnam te means ka graph ka kio with chalor long kam Husiar ken te ki data jong ka state ba jong ka National Crime Records Bureau ka paniba ka cybercrime cases ka increase umde tanga state jongi hapo ka riboro ka way but kata kadai tang baki report online like no katu ka baki shuan file directly hapo thanan like no katu ka ba kim ya report sina kanu ka daw mo te ladangi plus gitu means kala double na triple ki cybercrime cases Tiki common types of cybercrime cases hang ni hajala jungi kindon artly ki common ka 70 to 80% kande kanika online financial fraud te 20 to 30% kande kanika sexual exploitation ne ka sextortion Tiki example ka bangala pan ai kalong hakanika online fraud kidon ki bon jat kala bende ka digital arrest, kala bende ka online gaming, kala bende ka investment scam. The digital arrest, they mostly, longan chu example, kini ki scammers ki impersonate kum mangi ki police, ne kum ki government officials. But ki ong ba, kadon ko ka parcel, ka baha ka kerteng jong pi, but habangi plate ngilap di kini ki illegal drugs. Te hadin kisah penting ki penmai ki balada film ni ek ka bengi ong mangi tingin sa one cam ya pi ban isa tap ya pi po jail te kisah pa eki chepo kamera pa isolate eki pa disconnect communication from everyone hadin pada kisah extort money naki te kawai ka baki dei ban tip kalong ba mangi ki police ladangi don kam you know either ngin wan ha yeng jong pi neng in pawan ya pi support thanan dalale ru ngin pa ifi ban le support kamera ne ban pa pisa yangi te kata ka digital arrest te ka investment scam pada long ka belajar ya bun ngot hang ni hapo jela jongi kadai kumkini ki scammers mo ki sedang men reach out ski breu link ba ki text ne kini ki social media apps ne kini ki dating apps hadin ki sa try ban build ya kini ki relationship ne kini ki romance ki belong fake kan te lada ki la establish pada ko tu trust ti ki sedang ban introduce pada kini ki investment ki ong ba pet ni invest kata tingi yo kata profit ti ki sedang ban Elio pada yaki kan ba ai pisa yangi ngin invest mangi
Tivin sayo kata ka profit. Dikila adon ki kies ba, to kila ai kita ki brio mo. Chubo ki ai 10,000. Diki peni ba kila earn profit 5,000 in just 1 or 2 days. Di bakin yo pada bakin invest sure kila kumno ki ai ko to ka 5,000 ni ki victims. Diki yang pada beli film invest arlak lailak. Kang fin bio kambon sure. Telada kila invest pada ki peni ba kila yo profit kata. Thì hadin kin lakwa ban withdraw ka to ka pisa kile kumno ki ong ba fi haban siu kita ki charges kita ki taxes kita ki fees ti ki don ki banget ki siu te hadin pada ki sa realize pada ba ki scam ba ki pa siu pada te hadin pada ki to ki scammers pada ki shujar ka jano Di kalong kay ba smokia mo ladangi nama pi ong menta 70 to 80% ke di financial fraud mo but the other you ka di sexual exploitation kini ki sexual exploitation hakanu ko dur pada ki wan pen thamil ni ki wan pen biet ya ki brio okay ka sexual exploitation ka sextortion ka ba ki ong kalong similar kum kani ka investment mo ki try and reach out through text social media and dating apps they try and build trust they kinla establish ko trust kis dang ban pani kini ki private photos ne kisdang man oyeki ban participate in an explicit act through video call. Te lada ki victims pada kila participate kim tip pada begitu ki scammers ki record secretly. Te kin la yo record pada ya ketu ka act then they send to them kisa blackmail ki. Te hadin pada kis ong bala da film ai kata ta pisa te ngin sepelong viral ya kan video. Ti kalong ka ka ba hakaway ka liang ni sumpo ba ka internet kala pinyajan ya ka perthai bor ka way mo kumangi over the world now has become a global village henry hakaway pa ka liang ni page ba kumi sermon tani ong ba ki don shibun ki rio sneo mo ki bedon ki jingmut sneo ka ba ki le ki ni kam ban ka ba pinthami ki brio ki jongi ba thok ki mo kam tam ka ni ba pi ong financial fraud le ka bangi I kam tam ki rio temen ki jongi ani ki bla kham no kerta mo haba ki I kom kini ti ki ong ngin le kum no because ni personal experience rung la shem ya ki mama ki kemi ki jongi mo ki bla ja kum ta ti ngan sawan yang shapi ba kar plan ngakwa ban phai shaiba sai bon mo ba mentan I ba karpran ikran Japan kanika digital fraud mo kani financial fraud bayong ba kidon katu kat ningut kat ni katu kan klit kin hun ki ba kin wan chapi kin ong ba pin invest ha kanika ka jat kam pin yo pisa kata la ne pi le kani hendai hatu kidon pade ni em ki genuine companies ni ki genuine association ki badon hang tai hapok online kan ki ba jule kani pade padlada de kidon kumnu pade na ki bor ka an ki la ban differentiate lan ki pinia pher kinu ki de ki bade shisha ba kinu ki de bathok Blai kong kita cing clear filamu kong ni sha shwabin pui sha kita cing clear pi ai mantan chpang ni digital fraud kong ni dei ban su thu shwab ha ba kani wangi khot ka cyber crime ne cyber security kidai ha no banta jong ka jing im jong ni bale se mabun jong ngi sham ba kimpat su thu ba de kan no banta wangi ka ba ha ba po ni ka cyber crime teng la dagi brio ki Pyndonkam ya ki data jonga ne ki jingtip jonga kum ki kerteng kum ki mobile number ne kum kinu ki badesh phang jonga na sim nanga bang Pyndonkam pat ha wei benta banle ya ka crime se banle ki buku digital fraud oka financial fraud ti ini ban su thu angni ba kani ka dei ne cyber crime kahap ni mah kata ka cyber crime namar bala dangim tip ha babun ba gini ki criminal cases bangi don mentam dei ba ka ba ya hap tang bar cyber crime la dangim su thu ba kan jinjar ngi ba ka dei ka jingkeli ka bangin ai o ka dei juba bangin ai ne wanum ai kum ka jingkeli wa pila ai mentan ya ka long ba ha kan nu ka mentan dei ka beneng kong ka long ba ka nu ka data la ni ka nu ka jing tip phang jonga kabadai ba pila ai ni bala pila pentip shaka bala don na digital format ka ba pila pentip shaka bank
ni ka ba pila ai chano kumki Aadhaar number ki ba long fully digitized ada Pyndonkam baklai kini kila hab ya ka cybercrime ti lada menu balak ban yo ya kini ki information undai e bakali ling bagi phone ni ling bagi kino ki media ki badai in the form of IT lang bagi phone ni ki computer ni any kind of communication bapa sepi kan Andai lada ki shim ki data jeng pi ki Pyndonkam ki ha ki computer jeng ki kani ruk la dega si benta jeng ka cybercrime ti ha kanu kom ha kanu dur pin suthu e kata kalau momenta pni ba kini ki financial institute kom ki banks ani ki investment institute kin numpa ni kini detail no pi kin kila man ka por pni ha ki media lani ha kanu jeng tho ba dalai ru em kin numpan kini ki secret code ki pin code lani ki date of birth jumpi ti kata ka way ban kong ba phila man su tho ba ka de ga jingkali ba wan na ka jaka bomdei habang ya kren kumni claim don ganu ka media ban capture the information jini ndai la Pyndonkam pat chu phikali yang amanta kum ka snem kha jonga ndai philik Pyndonkam ya tu ka snem kha jonga Hakanu ka device ko mobile na computer kataru ka day part of cybercrime but kataru ka day one way of collecting information ka bapi lum yaki Pyndonkam te hagini isni mentale namar bro ki tiar ki badon hayeng ki badon nakali ki badon hangni bengi syong menta komentar ada pi ong bagani ka jinya kren jengi ka day kalong online Facebook ki YouTube channel Kini kijing tira jungi mentang ni non ber ki breu shalendet ki bala ban extract ki information ni. Yen num su thu aga jing kren para mangi. Tiga ban kong kalong ba ni hi ki breu man breu ni de ban su thu ha por bangi pentip segi breu ki bangi kren. Im dei ban like kelumar ki no information mangim dei ban pelai ha ki jeka bala ban capture ki information jungi. Tai ban kong. Ti ban ong hi ba ki breu ken wan tang ha ba ken phone ni pi kamlong ta te sakawai kwa ban issue ni kalong ba menta ngi dang ya kren tang mobile bat ka core computer ko bangi su thu la ban de ka desktop ni ka laptop ka don sakawai ki lat ki breu ki la ban yo jing tip nangi ki ba ngim tip bangi ai jing tip syak perthai bro ka wai ngan shu ai nuksa na train ba bun nanta ngi Pyndonkam yaki Alexa devices itu badan po Amazon Alexa lani kino devices ki bala ban connect ke internet kom ki TV kini ki device ru ki longkom ki mobile ki longkom ki laptop jong pi ka Alexa la da chisian no pila play kasngap ya pi kren kasngap kum ba kai kren ba pi henrei ba ki pi klem kot ka teng jongka kanam response pi te kinu ki information ki ba pi kren ki ba pi kren tang hayeng tang shi kum ka TV ru smart TV ki microphone ki long enable tira da ka tu ko fu ka TV jong pi ka long accessible shi internet bala don mano bala ban room bala ban gain access ki microphone jong TV jong pi ka tur ka de we ka lat ka ba ki yo jing tip phang jong pi te hap su thu ha kumnu hangnu ni pen i ya kita ki jing dei bat ka sim ki kita ki data besimet jong ha Kedai kata ki nugi data ki belong confidential mangi haban long Husiar ti habangi pelai pai ba ki bat kawai ru ka ba pi la pen pawang ni kalong ba katu ko ba pi ong ba lada ki dei shisha ki bank lani kita ki investment institutions kinum da phone ya pi lani kinum pan ya ki pins mo kin pha ip kin wan bank ko biong isa meneru ba nada ki pulet ki don kam ban phone ki don kam ki don ya kan ka case ru kinum pha kinum shu phone mo kin pha wan ya pi thanat lani kin wan mi she jong pi ting ya hablong ki ba Husiar but kumi ong ba sai bor ba nginum la light mo na kan technology ke TV menta ka smart TV ka phone nang ta fi ong Alexa
kini ki teknologi ba ka kum ga jingya ka perthai ki lawan bat nginum la lai hina kata ting ko akli ni teman besan mo kumnu pyo I thai ga ni ga jingya stat jong ni ka jingkala ga jingya stat jong ni ga juk ubenta ba kumi ong iba say bor ba everything now is digital mo na do ki kot ki slide ki jong ki balong confidential ki ba menshwa maybe at pau life hosne menshwa ngim dan kam bangin ong digitalize kini ki Aadhaar ni ki pan card ni ki ayu mentangi habbo ba ya ka net mo ti kat kum ka jing I jong pi kum uri rang ba pi I kum no Kulish mun moderator ai kong iban ibarok be dalang ba jong kini ki panelis ke bedonan por Kepangi samla jong kasnong ya kebakila penbet ya kaneka panel discussion kalong ka keju I jong iborok ngatrang ya ilot ya kajing state jong kaneka development jong kaneka teknologi pamenta let's say lan berkhat men shwa post nem shwa kaneka por ngatrang bopun napring jungi banyabat ya kini ki smartphones ki jungi kirang duna ba rangi boy khatsan snem kenjat kham shedien kan ran kham shedien nginu I ya kajing nang duna shusho let's say our post nem nang kham shusho phila bani I ya kajing suki jong kini ke menta ka development kalong minutely every moment every minute ka technology ka roi ka san bat kalong ka jing sha ka bokraw ka ba mangi kum ka society nginom la ban denai ya kini ki development deinum dei kata ka de jing sha ka ba ka way ka jing ke kinu ki development ki badan akan ka technology ke lalong shisha ki benta ki barung hatu ki kamera bam ki jongi kamera thia ki jongi ban nakaliang jong ko government rupiah I ban speeded up ya ki project ki boper ya ki way ki information ki badan hakane ka jing em ki jongi malkasngi ni hapan persyang ya ki ban digitize ya ki ban store ya ki kata ka proses kemud kala bon ba ka development ka ba ka growth joka ka haban state ba let's say ngala banong mentala tapi berkhat menta kum ya ka Aadhaar database ka belong centralized for the entire nation lada mentala berkhat menta 1.4 billion ye mo ngidan population jong kar India ka jongi lada kani ka menta long pimudur menta kani ka jing step ban collect ki data ban process ye ki kabumut lada kamdehi ka teknologi ka step ban rapidly ban develop ka komut nomla ban kop nomla nomar boblei ngiru mentang le si ba lada ngilai ka bam this moment ngi kwa ban yo no this moment deinum dei kata ka jing sha akan hagi juk ki bam menchwa ki don ki officers ke jongi ki ong ba ki thu ngi ki ong ba ngi menchwa lada ngile ya kanu ka kam kemut ki bru can expect ba maybe after 2 months 3 months saying in sayo ya ki data ki bru ki bam mental la customize ya ki ba haka clip mat ba phio ban tab ya ki data ka jong pp expect ba de ban yo ye ka result malada ka technology kam grow haka rapid ke jongka ka ban long ka ba laban cope with kamot ngatraingin shibon ngin karan shudin pat kalong ka jing sha ka ba all aspect jong ka jing im ke jong ila govern da kine but na du ka government rup hin yo I ya ki schemes ki papero babon ba na preng jongki kelapan wan na ka platform jong ka technology but pin nomla ladom dei baka step ba ka jing grow ka jong ka nginom la ban kita yaki te hato ngila ban ong ba kani ka jing bu ka jong ya kini ki personal data ka jong ha ka internet ka long ka babhane ka long ka bu jing mane ni basically nga try ka long both ways ngam ong ba ong ba kidon ki jat servers ki jat purposes ka ba hakabangi Pyndonkam ya kaniki data ki jongi ki long let's say ngem la ban ong ba ngila ban ong ba la ki right from the point ka bang isnang ban input ya ka data ka jongi tel adu ka por bakan poi ka main server lada ki babon na preng jong ka transactional aspect jong ka kam dadon much of the youth mot kem dalong vulnerable reki don pat ki jaj data ka ba bangi transmit tang na kane ka endpoint ke jong pi lada pi use da kane ka handset jong pi kane ka smart system ke jong pi transmit na kane kat bagan poi sha ka kam end server ka ban save ke data jong pi just in between kamot kini ki hackers but kini ki way ki balong ki malicious element jong kane ki la bantu yaki mat ka shong naka way sha ka way te ka safety ki jong ki ngala ban ong ba ka very kat kum ki jaj sort of medium ke babi Pyndonkam but kam tam ngam sa ainuk sano mo kum gam lada kidon gini ki
kini ki para elections bagi contest bagi ni elections but ki para opponent mo let's say ngade nak party A mo PP den party B balada Peter bang ngelong closely contested ngakwa benteba every type of feed into the internet nomor bamenta anything which getting feeding into the social media, be it on the internet, be it on any other platform, be it any medium, kamot ngikwa banteba utu opponent nga feed you kanang babelay banga ngalaban le ya ka way pat ka benta hakata kadur ngalaban ong ba lada kum kata ka jet situation gadon kamut ka demand shibon yang abangan bo yang ayaki experts ki jo nga kanang ba ngalaban kada gitu information ba lada nga ngayo information jo i kamala suto makata ka long quite vulnerable nam ta jong i long ka ba ngin haban long ki ba Husiar kay pi ong day kung mangitip hin kanu ka core ka bor kam day ka balong 100% ka ba biang mo na dong sidong kin don bet ki loophole sang ni hang tay day ti ngan phai man ta siya iba lang san mo ba ngilaya kren halor kini financial fraud ngai kren halor kini ki identity thieves nang ta sex exploitation makwa man kren man ta halor kini ki judge crime ki balong hate crime mo kam tam social media man tangi ba shibun ba ki Pyndonkam ya ki ni ki fake profile mo be it Instagram ani Facebook kibon bagi Pyndonkam kini ki fake profile bakin ay kini ki comments ki jong ki bam sngout nat lani ki bapin do ben sim no ya itu iba post ya kita ki ya ke video ti akum kini ki judge crime hatu pilaju personally ha ka jing shem ka jong phedo pilaju ya shem em if not you ru manu thai dan ne em laki parlok ki jong phi ki bala sakhi akum kani ka judge case kan tok bish bun kong iban te shoban yo ban jubab ka jingkali ka jong phi aku pani kong shap aku apan ai kuble ya ka sing samla lum siap pelun in collaboration bat ka forefront media ban pelong ya ka panel discussion halor ka cyber security ani kata cyber crime ani apo ka jalam kali ka jungi dia hakani ka por rom tang yang kumu samla nang ni na po snong lum siap ngam da de u expert po hakini ki liang kan pada marsen dan kajing terwana kaliang jong kiseng sama ni apo lum siap diang ka nomor ba there's something new but ba ngadon kam hiru bangan tip siap ang kani nomor we should be aware about what's going on ta te kan kum kajing siam ka jonga sibat tengah padu siam re kumba phi jui hi haki news ki kisnam ki belakang don ki katukan ni ki brio ki bakam nyeledi ki badai ki public representative mo ki one text kum tu mo ki kam yeledi bagi ki public representative ki bakam yeledi bagi ki MLA kum ni kum tai bagi persang ban kejit bisa kum ni kum tai tetakat tahi ko nga naladi simat dengan pat syam kan ri ngasu ye ki news ing tu kan hadu kat nu kolong kemudian kami ki kun samla jangi ban sha pen ko bon ani bagi yo kata ke digital literacy mo kam tam hakani ke juk ke pemerintah ke ba ngitip hi kolong kumno oh itu hakani ka juk pemerintah mo kumba ki panelis ki jungi ki lai keren sakmat mo we are advancing a lot when it comes to technology but na try na kalian juga schools ki institutions but I could play ya ka seng samla lum siap lun mo it is the first time to be organized ki judge program so I think it is high time for schools colleges and bakin perlong ki judge program kanang baki kun samla ki jongi kinum ngop ke haki scam se Angolong kemudian kami ingin mengintip itu kijai scam kumba kijai crime kibadan haka internet kumba i bakar preliminary lapatai kijai ki types of crime mo kibadan hang haka internet ka bagi kun samlai jungi bagi baro hingi don kaman long ki Husiar dengan poi biang shi bakar pran kan ni kan de kejing keli ka ba khado ka bang akwa ban keli pi shwa bang ai la ki pat ba bakin bu ki jing keli jung ki mo te ba ashkwan phai shapi haba pi yo ka mi ki case mo ki ba ki bri ki wan report shapi ba kadan ka maybe ki la ki ngat ki langat ka strip jung ki use ni ulung ba ka internet hadu kat nu ka shimpor ya pi kum ki bor pulit ba pen crack ya ka case but ki ki jing ka ba pi sham ha ba pi tokit ya kum ki ni case mo kata ka de ka wei ba ka ba ka long ba
balai ke jela meglaya pi omne kala double ka ta ka jing register ki case ndai balai kadang duna pada namang itep kini case ki bon ba ki bam register me pi ong ki don te balai pada kim tre ban wan chakmat ban register tengah jubab cakap tu banikong okay Alright. Fiong balai kim tere ban wan one chakmat ban register. on Te let's say kala bandai ba kini ki victims ki le rane ki snobit ban pentip yang ini ki brio ba ki la sha fraud te ka ba ar kala bandai namar ba ki ken ba mangi ki police inumla bangin recover ya katuka stolen funds ne bangin kem ki tu ki accuse kabalai kala bandai ba namar ba let's say ki sha thok tang san po ajar ki ken ba kamlong worth it ban net report kabasau kala bandai ba ki ken namar ba ka process ban report kalong very complicated ki thai ban file online complaint ki thai ban wan po thanat ban thok FIR ki thai ban chakot angi ki police na kapor chakapor ki thai ban le po kod na kapor chakapor te kila bandai kita ki daw te ya tu ka jingkali ka ba ning kong bada ki challenges ki ba ngi face mangi kalong ba mangi ki police nimpat yo ba ya tu ka training ka ba pura ka bangi Pyndonkam banyele persya bat kenika cyber crime te ka ba ar ni dang duna gini ki technical experts but ngim da dan than gini ki device ne ki tools but ngim dan kata ka separate budget ban thet ki namar ba kilong very expensive te sakawai ru kini ki data ki bangi Pyndonkam ne kini ki international tech companies kaslam ka bangin yo te katu ka pen slow down no ya ka tracking process jongi bangin lap ki tu ki accuse te sakawai pada kini ki accuse ki use kini ki tools kenamba kini yo ban hide ya ka identity jongki kenamba ngin numla bangin locate ya ki te minne na yang crunch pang to ka bank mo te ya ka bank pada kini ki cyber criminals ki open kini ki mule bank accounts ke bangi ong te ki use kini ki mule sim cards te kini ki mule sim cards kan batai nga kumno ki yo kini kan don kumba lai judge mo kawai ki laban shutit niki beri ki belong vulnerable mo te ban apply new sim card ni don kam no manda 3-400 tiki tiet kumba arajar tiki ni ki beri beduk ete la dagi yo kata ko offer tiki shembet tiki use zakato ban commit crime te second pada kidan kini ki corrupt retail agents kiba pen issue kini ki new sim cards dawa Pyndonkam daka data jong ki wei ki breu ne deki fake data. The third pada fi di belong aware kidon kini ki retail agents cuba ngang lalit apply sim card mo te un scan ya ka biometric jonga un pan gitu ki KYC un ong ba ka tu ka process balik ni kong ka khamlang wala da ka long in parliament is sien tu shna pada ardi sim card ha kerteng jonga kawai ayanga kawai pada ude ki cyber criminals te kata dika mule sim card te ka mule bank accounts pada same thing mo te kila ban chu thiet ne ki wei ne kia taya bet kini ki dishonest bank employees mai fly e-born hapo news kidon ki bank employees ke manager ba shakem te ki use daka data jong kini ki customer jong ki ne de kini ki fake documents but ki bypass kini ka KYC norms but hangta pada kini ki cyber criminals ki siyo ban operate ya katuka bank account but ki siyo ban move ki ki funds te kata deka balai te sakawai pada kini ki cyber criminals ki operate na shabar te ki operate na shabar but ki use kini ki tools ba ngai fi mene kum ki VPN ki dark web te ka penjenjar kan yangi bangin kem ya ki te for example kan ask away kanang fin dub yes ngotho te shubo u hacker mo na po Delhi shong na ha Delhi u create ekanika malicious link
create lambat ka SMS ba na po bank for example create kini ka malicious link te dak jing yarap jong ka AI pade u send ya ki send shbo 1000 no ki breu all over the states tu shbo ka wai ka poi hanga te nga pade ngadang mod ba ka de sha no po bank dengan klik ya tu ka link te ka de ka malicious link dengan la klik ka yalam yang asaka website tekan peni bakal load yo ka page tekan la load pada kai kan le silently ka install ya ka malware tekan ni ka malware ka harmful software tekan la rong hapo ka phone jonga ka open ya ka backdoor kan kena bau new scammer unyo ban rong tu nyo ban access ya ka phone jonga te hadin pada namar hapo ka phone jonga kindon kini ki payment apps te hang tu salah ban le kini ki authorized transaction Ti kini ki send ki message ki send ki numbers ki belong unknown dai nama shubo mata da dai baka send ka bank shubo mata SBI kan one byte da ka SBI dai kini ki malicious links ki ba pi ong fi ki one byte da ki unknown numbers dai ki use ki mule sim cards but ka pisa ba ki rung ba dai ke de kini ki mule bank accounts kan tingi pa de ban wat pa de janjar amar ba kini ki actual culprits ngim lap Tingilon ka malong Husiar mo kung ba ibai ong balada ki wan kum kini gija message ki phone ki jong pi ki badai da ki way ki numbers ki ba pimtem long ka kong sani bangin long aware ma bangin long ki ba Husiar nginom klik kul mari ki links ndai na malada ki wan na ki banks kin wan be haka kerteng jong ki bank ndai te aku an poi shi ba sei bor mo bang aku ban ya kren menta halor ka jinglong kong san jong ki jong ka jing ai ya ka jing nang jing tip sha ki khun ki ti ki jongi la ki de ki school la ni ki college ban tip sha phang ka internet kom nu ban Pyndonkam ya ka ki e ki jing yo jing men toy ki e ki jing do nong bat kham tam kom nu ban Pyndonkam hok ya ka Rynsan social media kene jing kliu pi ai ka kham jing jar ban juba namar ba pinchem pi seno pi kren phang ke internet Ani sino pi kren begitu tiar ki ba connection internet. Kamdei ba pi kren tang hak benta jong kamdei ba pi kren tang apne put sam jong ka jala jongi. Sino pi connection internet pi along globally connected. Pi connect bro ko ki perthai. Ti umdei shu ba ong bangi khamduna jing tep ni khamduna ka jing don jong technology. Kan hab yang kat bat ki wei ki perthai jong ka wei ka ri ka wei ka wei benta jong perthai. Nyim nei ban ong ba nyim pat biang nyim pat don kata ka de ko jing jing jar ka bengi shen menta nei ban ong ba ngi hang ne po kri jongi nyim pat long equip ha ka bang ngin pin su thu e gi briu ba phim dei ban le kum ta phim dei ban le kum ta nomor pelai si sien phi ong kum ta ka mu la pen i lu pa jing sa dien jong kri jongi ti ka ba kham kong san e hang ne menta ka long ba ban kong ka sedang ni mi ka sha Kimi kepan kong di bagi di masuk tu haba ki keren sepang ke internet. Ini haba ki tiat gino ki device ki balak men connection internet. Hakapor men shuang shem bro mendai tang menta ni kam slam. Rangi tiat gitu ki instruction gitu ki kenjam manual. Njudan bapule. But haba install gino ki app ngimju page ki terms and condition. You should scroll next. Kata ada way ke jing bakla banding kong do mile. Ni tiar ngim tip ya ka capability jong tu tiar banding kong. Ka ba ar la dangi Pyndonkam ki tiar ru ngim Pyndonkam kum ko badai. Ni shu ong bai okay. Insya ai nuksa abang install gino ki app ki mobile phone jongi. Nung kong ni sham shop install kini ki mobile kham tam ko bangi Pyndonkam bro. Ken pan ki consent na phi ba phin island ban access ki SMS ki storage jo phi nani ki camera phim jude ban phin marmar ban ong okay na prakhat ba don kam na em mar phin siam mala na phi install ki jo ki app ha artli ki operating system komut ki software ba ki install ki different device komenta ka khampao ba ka Android ba ka iOS Siam mai raju ka app la dapi install ka iOS kan numpan pi ba
Pyndonkam men access ya SMS lani ya storage kat bahagian Android phone kapan kenapa suatu bahawa beli Pyndonkam man ai suatu Pyndonkam man ai PI tang tu por ba install let's say ki pan nak benta ban access ya storage nomor bakin hub ban dump some of the file kamat ke bakin Pyndonkam install ban hub tap ke storage jong ke phone jipi Android haduin ke tu Pyndonkam shu ti ban hub suatu bahadien ba kala install pidai ban revoke lani de ban weng no ke permission ban I access storage nang ki SMS jipi menta nabun mujungi nyimtip bah ni sngo suk bala da wan go OTP ha kanu ko am ada ka shim hi na SMS ni sngo suk bana ni sngo comment ba kloy regim suk thu pat ba ka tu ka app ka la bandai kinja app ka ba shim mi data jung pi man ki SMS ba ka poi phone jung pi ka pha sigi briu ki ba don da ka wei ki jing mot long kum baka shay one kum today to give permission once lani always lani never ndai ni haban le bitang only once ladang ni tip bagi ham yarab rai hakin ki phone men ta ki don ka provision ba pila ban reset ya ki permit or permission once maybe after every 2 weeks because hakajing kerki jong pi ada pi Pyndonkam WhatsApp pi kwa ban shonder ada pi ai permission nang kong PI okay pi set PI permission rai pi kerki pi klat ti kan kham ha la dangi la man ko por ngin pen million tagi cyber hygiene magi khot bangin yakin ma ban pen khoi yaki permission la ni ginu ki app bangin Pyndonkam bangin uninstall man ko por mar ka janjar bha la da yimla ban budien ni gini jing bakla jini te halor kan ngin dei ban su thu bakini ki digital device bangi Pyndonkam menta yimla lai chu menta kadai ki jing Pyndonkam kam dei shu ba ong komen shwangi pek TV ngila ban shong klem TV ru menta nak mobile phone pingin la shu ban jai lat te ba kham kong san menta ka long ba lada ka don ki lat ki don ki lenti kita ki terms and condition ki blabo kom ki me pa kham tam ngi dei ban su tho la dangi ai shi ki khulong ki kana certain age limit la don lupa man ki ap ki ong ki pen i ba ki ni ki ap ki la ba pen ai nak du ka ta snem stu shi ta ka snem te haju ko poru bala dangi ai ki don ki permission ki don ki settings bangi la ban apply ki apps ka ba ki lada ki khna ki kwa ban access beyond ya ka badai ban yo maki kinum la ban ne kata ri ban kong ban ba ar kumi pa ni kum ki ba kham he ki ba kham tip system ada don kanu jing tip dei ban ya thu lem ba dei ban pen tip shaki wei namar menta ya komputer la long kum khulom ni ulet bangi ji Pyndonkam men shwa ban tho jing tho menta ba buon pla janjar ban yo khulom yo let da pipan ndai ba sup ban yo mobile nena namar ki mobile menta ki malik la ding ki tools di tiar ban yarap yang iman kesni aban penyai kam ila ban sai kot Pyndonkam batang nang mobile Pyndonkam Pyndonkam net andai la khamnyan ki dokumen jungi menta ban ong Pyndonkam Pyndonkam net Pyndonkam show la don ki digital signature ki e-sign ki different ways bagin authenticate ila di komenta ha bangile EKYC katu kadai ka kinja kadai ka bor kadai ka tiar ka bala ai ling ba ka ki digital device ban pensi sha ba pidai upi ti nyendum la lai tingin ha Pyndonkam ha kom badai bangin ban su thu kumno bangin Pyndonkam adangi ni Pyndonkam kinu tiar hadu kali menta ba bun kali kila long internet enable tingi dei ban su thu si sien bangila ai yagi tiar bangi Pyndonkam ban connect si internet ni dei ban su thu ba di ban tip kinu gi benta gi bangi ai bakin Pyndonkam ban shim ya gitu gi data na ni Kubleshbo shwa bangan poi sha itaman pasan ngashkwa ukli kitang kan gawin kitchen clip hi ba sai ba because kwa ban tip mo nama bini pi don hapo NIC ni kabadi ka IT wing jong ka sarkar hi nei ti naka sarkar man ta kumangitip na do ba ni kumangikren man do arajar sao teter klalong more inclined towards kani technology kan jing Pyndonkam ya ka core technology ti Hendra habang ya pek pada ya ki baterai hang tu dei kanu department ru hadu kat nu na preng jong kini ki nong trei sarkar kini ki officers ki balalong digitally empowered kata ka jingkali ka
Haba nengkong ni syam ba ni bamenta borok kila Pyndonkam digital device. Ani kita ki device ki badon ka bor ban connect ke internet. Te haba dei bat ke government sector menta, ni dei ban sum thu baki brio ki badon ha government kim dei ki ba la wan lupa bat kita ka jing tip sepang komputer. Te kani ladu isnam arhajar tam kila sedang ki jingrung jong kini ki devices support ki repair ke department la sedang. Te hadian ketu kisnam arhajar san ngilai la sedang don ki online services bi ai ni government. Te nadu tu ki por government kala penlut mat kala sedang ban ai ki jing kai ya boro ki nong tre kam badon po government kino badai haban Pyndonkam ki technology. Te nadu tu ki por sha kala sedang. Rei ka khamskui kindia tu ki por namar ba kalat jong ki bai ba ban access ki technology khamduna. Ka khamskui kindia. Data hadu ki snam arhajar khat saw khat san. Baka wan kini ki wan ke jio. Baka smartphone long easily access kala tat bah. Ki mobile data kala tat bah. The penetration of internet kala rung bah ki nong snong ki bai ba bro. Te hang tu ko por government ru kala kham shamjin jan namar kan kam la shuban kan bakan kham ban ban shimpor bakan ai ji kai ki nong trei la jong te agni isnam kala bon ha ki lat baga government kala shim da ka baki tap ki contract nang bakin la ban be bat kata ka jingkiu step jong technology te na lor ka taru igini ki officers ki bla don namar ban shim mi gino decision at government level don kam hi ki approval na ki senior officers kini ki ba mdon jing tip e ispang technology insha ti nakapor siya kapor ka government ka jupen long kini ki training ani ki badai don badai kum ki awareness kum ni ki badon kam tang bakin tip sipang jong ki technology para babon ki por ki ju ai ki training ki badai specifically bagi tu ki application ki Pyndonkam ti ba mentahi babon lagi government institution ki department ani ki universities lani ki autonomous na babon hi kila long IT enable but kila la ban handle but mentaru ki government hi kila le kat bala bakin pin climb bor shushu ya ka digital infrastructure nomor ladang kinong tre sarkar lani ko mangi ki paipa ninang man Pyndonkam but Husiar kat bang Husiar ada ka digital infrastructure jongi lani kum ki phone ma Pyndonkam lani ki laptop ki mobile ada kim dei ki device ki balong updated ki bathmai ki bala ban ya da ya kini ki threats lani kita ki cyber threat ki bala ban one ban top skor ada ngim la ban Pyndonkam lagi ki tiar kan man toy kan nur nginum la ban kiar ki ti hoi nak kuat ban poi sa syai teman pesan mo na shkwa ban kli ni jing kli mo ni tep lang ba ka internet ni lala ban yo iki kubor stat real time mo ti ni ong ba kadon kata ka flow of information ha ka jo ko por kadon ka misinformation disinformation ro mo men ya por bagina ya kren ni ong ba ladami kum kini ki cyber crime cases kan kalong kidon ki cap ka ba kalong ka kongsan ye suppose nga ni victim mo nga ba siya thok kalong ka ba kongsan ye nga bangan pintip no mar te siya ki bor ba dai pet khnang ba ki way pat ki pat ba ki ba yo et ko jo ka message kinum ngat ha ka to ka jo ka trap kan ti lada don kum kini ki cap hadu ka nu pisno day ban ong ba ka jingpen sam priang ye ka jing tip halor kum kini jai case kalong ka padon kam ha kata ri ka way mo ka number 2 kalong ba hatu pisno ne am ka don kata ka gap ha pedeng ki kun samla bat kirang ba ha ka jing Pyndonkam ya ka internet yang le ching Pyndonkam kalong ka Pyndonkam ba shisha banong ba ha ka nong ko por ka bangingat ha ka nong ka issue ka bes debat ka cyber crime but ki way pat ki benta ki bete ha ki phang ladang ni kum ki citizen jong ka ne ke jaka ne jong kari ni kloi ban pentep baladang ila ban pentep leng ba jong ki medium ki bakham long ki ba don ka benta ban
longga konstruktif ban bahaya kan ke jingja atrai ka bahasa bon mar babli lakalong namba jong ki police department ru kan de go way ka banta mar kam tam ngin ki sin ta ka dan ka media ka ba let's say ka bade dapet ye ke ba kalong mentalong ka jing step tam ban sapriang ye kini ki information kan de lang ba jong ka media but kini ki dong kilong ki component ki de ki stakeholders ki bani rap yangi ladang ide ki victims ki ban ngata kum kini bat ka de ka banta yangi ba ngide ban simkloi ya kana kalan bangin yo ban pentep lang ba jong ki hakabar kadi ki jinsha ka ba crown ka ba ke gap bring jong ki youths but ki bala kham temen ka don sha ka gap ka ba crown but let's say yangi ki bala malanga nga shu bangadi atara ka IT kniat ka kham don ki jing tune lang sha ka perthai Hari benda de ngam de do IT ngatrai let's say lada ngana yu lada yakren haki be de kerta ke jongi lada pi khamlong kendian hakanika ba pi kham so system yakanika technology ngatrai ban lada ide tang I we petty crime me baja ngatrai pinom kwa ban ong ba yunmar pi kandan ke jis ngula ran kamdan ke jing pom kwa bat kam pisau ladiru kamdan jing mentoi ban pa ban wanra ku mikini rei ki samla badi kila im lupa hakane ka jok ka ba let's say ngala bang kitu berakam kena lei mares dang kha nang shumi nak po jong ka keme layo I ki borong ki badan nak perthai ban let's say ki bobon mata ki keme ken nujor ban akenya kini menjor ban nga balada pi ai bam khon ngini singi phakan oi da ka mobile mo baken bam khon ki ken bam ja ki khon kata kalau ngajing shisha ba ki khon ki braret na du dangret kile I lupaya kane ka technology bat kala pen state chibon ru yaki bakin kacop yaki ba ki changes namar nanong sai sin pat ba kini ki changes ki badan mentah kane ka technology kilong so rapid ka ba phenomena mangi ki bala khamno ki bala kham ngila kham associate bon but ki human rather with the technology and ki samla ki dang bon ka puar ba ki spend with the technology rather with human te kata ka penlong ye ki ba ka gap ka dan ka gap ka ba kram Kemudian syukur Memsan ko an boy syai ba nang san mo ngitip kumbai Memsan I ong ba kani ka juk ba menta mo kala im bat ka board ka core internet dai ti ngai pin don be hi ka profile jong pi po social media kanu ran san social media pi don mo ti hatu pi ngo nem ka don nem ka ta ka pressure ha pi kum usamla ban long active be ti ha social media hello maybe kala ban don ka ta ka dam de ka pressure kan de ka necessity pi pin long active ha social media aku besi bon kong iban aku kani ka jok ko ba pe ngaso bangi hapan long social media active ben mar dan tentang kidan ngaru yala dia ngam dalong active than tentang kidan ki palok ki jonga mo ki sit ongnya I me ta melong be social media inactive ben nga te hakani ka jok momenta kamtam ngali ngawan na ka Gen Z era mo the 1997 till the 2012 born mo te kinili kilong be komtang we have to be active when it comes to social media kan tila dangi keren menta ngan touch kendiat halor ke AI mo namang itip kindon kini ki deep fake videos kini ki AI generated videos hakajing pe ke jong pia tu pila ya kendu ne mak shimet mo ke pia ki videos ke ba ki ilong real tang ba kim long real mata ki bon ba Rynsan social media ke bengi kumnu pede pi penia pair kumnu pede pi differentiate ki na try ni thu bit pi hoi menta with the advancement of AIM kala kam advance kendiat but there is some loophole te bingi thu bit ki videos bagi the AI generated ngam nang ban batai rela dadon mo som naman ba maglia kli kata nama dang hne ngadang I po ngadang scroll po Instagram kuran ko ka major political party ha ri jongi ka pa shakno ba Pyndonkam da AI generated video badle ki promotional videos ki jongka mo te that is a topic of a discussion for another time mo te anga kwa ban kerpat ye ki ri pai ba mo na da ki don kinu gijin kli ba pi kwa ban kli ya kini ki panelist ki jongi phila ban bo iki manu na pedeng jong pi kam tam ki kun samla ki jongi la da pidon kinu gijing bams ngau thu la ni gijing bams ngau shai phila ban kili mo ikaw nga suri ng ay kublayas mo manay sek samalong siya pulon ba sigini ka mo wana ganay sigini ka kaya issue pulong very important ng ta jongi la kalong mal baka kta ni ta kubong ni ba mo
Rynsan yang bak kamtam ki youth mereka ketak ni bro kamtam ini lagi bak kam longi wan hadian longi tip ke internet hadian ti long kan mereka ketak lu bukan dengan cybercrime ngot kumbang i bak harpram no ti kisah skibon ti mana kau ibi mention i bak harpram ni gong ba kibri ki long ki threat wan chakmat long kibon ki kisah skiba kibri ki man mo kibon ki la sha talk la sha scam mo lembaga internet ngaruh way ni kita nampak lembaga kita itu ki no Facebook lembaga kita pilih produk skiba ajing sha kalau quite expensive jadi ki offer pada ka rates ke bolong ka ka ketik ngate so automatically ku order la yo apa dia ngayo far long la sha sok mo kom kita ki cases tu kadi ka rate pa ka mon Temen yang bakiman namar ba kalau complicated gitu one of the reasons pi ai kalau complicated ni gitu bakiman ban file lani haple online filing lani one file kini ga physically di aja file question tu aku long ba man touch go just come and encourage ki brio si kadon ni am kata anything from the police state ni man simplify that process ke suppose anything will get scam ni ki ba sakta itu kenapa ola kadi ga mon berit mo piong pitch po hajar te hari lana Gimle ai pada itu it encourages the scammers to do it again and again. To crack down on them, to simplify the process so that people Lada kalau tu complicated kamtam ni tu kita cakap gunung kiba not kimlong what we call cyber wary lah ni internet mo savvy mo. Till let's say kata kapan salian iki knowledge even if the amount is very huge ke. Bakal peran kuaban ai jengmut halal kata takadaw gani ka government kala pendon gani ka national toll free helpline number ka bakila ban chu call 1930 mo te lada ki call ya gani kindon bi ki bre ki ban assist ki ka wei de kata kila ban chu call bi na yeng ka ba at kila ban visit ya gani ka platform www.cybercrime.gov.in Kini ka platform ka handle all types of cybercrime cases. Ti kita atli kidi banle. Ak balai pada kim jude banle ran. Haba ki sha thak. Kidi ban wan chakmat bat kidi ban tip bangi ki police ngidan nak benta jongki bangin nyarap. Ti lara ka long complicated ka process ru tingidan bangi pada banyarap ya ki kan. Itu melakukan khmat ni bagian jenau ngai kublai seng somla baglo organize program di ngarunga ko iban kili ba khatpran medina police ngateng la de victim sisian tama namjuri grad we la bakla lele das like goes on lele ngai skwa ban yo jing sang kidan ngaleng police department bale ngateng la lek mo apa cyber crime bro ngale tele dia mengalami blok begitu orang phone senior police kau dah buat cyber crime ngale Pale kita jenuh kamu kau lalai, kau ni sasaran polisi ngalai. Tapi kalau pendominan dia nak kalian ke polis permen longam sutunate gerbang terikam. Akak momen banget ada nampak polis station tu, dan phone tu beri yang awak tap shoot besar. Du pulit ngapai sih, apa yang ni orang phone, urkiman pulit. Teh, saya ini aja yang ramai pun kata. Direct pulit orang kena ngapai sih, orang kena tam kena ini. Ship se le yung ni le whatever ngaptip kay ka procedure tengong petse uni nak utok uni urkiman tengah orang nganti tengah poisi siro dale munuro te kelaya bun proses untuk kila phone teng kilong kila na spo pidari na pasyo bidau kila transfer itu spo kila phone yang teng wani kendo regla poisi sekut tengah list sekut kala poisi sing plus no kay gitu mengastu kom poisi si tengah mda nili tan mile belajar kalabun kamu te close to 3 lakhs Jadi gajing bakla jangan nomor ngadon kam, ngai ba maybe possible, it's kind of loan tangwang. Posisi nuru lut man pla, mereka suka ba kiba sha, lesi ni semua jadam don kiba sha ro, long nak kalian polis kille, keluar je gajing rap nak long long lentiru tentang tadi. Bakar peran I don nak hot seat momentah, you have to reply. Hikwa ban ai cuma mengisu tu akin don be kini ki jingkelan mo ka be dai bat ki kam ka ani mo dia bat kumbai ong iba mentan ru kalong ka badan kam long phim regret na mar philan from your mistake mo ka dei ke lesson ka mata ka jongi baro bakar pan ko ban ai jingmut ne phi you take that as a feedback
ningkong aku abang sorry bafi experience saya kum kita kan te Henry kawai ke bafi de bentip kalong ba kini ki scammer zai kinum stop ban bentot yapi bala dai fila file ke FIR te ka kam ka jongi bade kalong ba ngihab ban investigate ban ngihab ban wat gitu kan te na kalian jo pi to ki phone bet maki dai te umla le ai te ya kata pada mengi ngihaban touch kini ki service provider ru kan ban block itu number the rest pada ting ngihaban investigate ban wat itu breu kan pila ban batai di golden a ka piong alright te ningkong dai ki ke ka ba fide ban le kalong ba haban act wood more within that golden hour ka bangi ong namar kani ka maximize ka chances ban recover ya ka funds te lada fi report pada hakane ka portal ka bang katuka platform ka bang ong amne te ka le yu kani ka platform ka track ka report but ka block yi kini ki fraudulent transaction te ka balai pada fi de ban shim screenshot yi ki messages yi katuka website kana bangin yo ban use gitu kum ki evidence banyarap yangi haka investigation Telada scammers pada udang continue ban call yapi pimdai syuken ban entertain nomor balai ngila shim tino mangi ya ka case. Kalau ngumta, TV fila provide lot ki evidence ngi baro. Te kala syong no pada sahangi kumnungi investigate. Kaya so lagi binjar arti wa apa ini. Yang dia pin so tu, dia pun so tu badon kisah scam ke balong very identical very similar. From the technology side, depend ini pattern. PPOP jual dia kadang offer dan PPOP beli Pyndonkam loan, awan loan. Kumno kita Pyndonkam, lawan suatu. Kini Pyndonkam mau Pyndonkam su cyber security. Mas cyber security ketika rukam ketika lat, then ya dah. Di janyu kini we cut attacks ka one pa age group 15, 16 to 25 average and 50 plus. Kini target age group ki ba ngapa? Kawai kalong magini ki young 15, 16 ki ba access, they want to get things fast. They won't think twice. They click. They want to get rich fast. Kini pula 50 plus kita ham so thô ha rei cái chính số thô technology như kia ham ski thì cái chính ngắt ham buồn long kadai ka bai ong iba because ngi dapat iki mobile long ngat baru na play jong pipila share me kani ba na dapat scroll ne haka Instagram ani Facebook nta pilek ki shopping sites pipek juti kita ki post ki bawan hadin lo kinde panggi juti sudah barokai long kini ketika jing start ku ong iba jong ka AI te ka ba kaya le ban scroll ni ka algorithm ka juki kaya kum tamo tenga kwa ban snga mantana ki kon samla juni la da pidon kinu ki jing kili shwa bangin ya benkot no ikani ka jing ether ka jungi ningkong na aku lay baro ki badan hamnia but ya ki nong penya tadi program te ka jing kili ka bagaga ban kili ka de ya I Sir Edward kalau ba lada ki brio ki komba kla klik ya katu ka link mo da naman ki wan hapo WhatsApp ha SMS mo lada ki komba kla ban klik ya katu ke ikasenjam ka baningkong bagi de berle ningkong ni shi ong yaki ba kim jude ban klik yaki ki link marba lada ki klik tang shula rung utu malware tiwla yo access ya katu ka device Shubu pada fila bakla ban klik. Ti kumbang ongai fi mene pada fi ban report haga tuka platform. Ne fila ban call yaki tu toll free number 1930. Kenapa? Kinyo ban block. Sok kawai nak kelima na I samna jumani kashnong ba I ong mene mo ba bangide ban long kum kini ki Gen Z mo pi ong ba pi Ini belong active hakanya ka social media tamba active in what way mo iko abantip tak gan mo active
Cuba mata pidon WhatsApp group a group of friends nanti we discuss tentang the film active Haiti poor pidang ya keren you miss the fun so that's what I meant kan. Kemudian don jingkali ya sa borong kar buat bagi don apa National Mathematics Center. Kemudian tang sian gisi beladan don way kena badang kadus nam. He's a Dubai based student kan Dubai nani na po India. He's just 16 years old. But he hacked the system juga nika NEET but ka JE advance and it only took 3 to 4 hours ban hack. Tambah umepat expose sikane. Tenrei contact si concern authorities. Te ukna banang kadus nam lala ban hack the system tengah try kadang let's say kadang some improvement needs to be there, right? So, 8%. See, when it comes to technology, we cannot say this is the best technology. It's the best until nothing happens. So, kemudian ada dapat dan kena jinja, ni consider kali kemudian. Nrai ada dan menu, balap begini vulnerability lagi ki developmental flaws dalam ketua sistem. Te kandai kecing tu na, nrai kadai kecing lam jauh ulu batip ya ketua sistem pada dalam kecing tu na. Tinggi mana batong ketua sistem pada dalam kita kita dalam senai lumreu. Senang kandai kalau full proof. Ki bit orang yang kata kandus nem jauh kena, kita kandus nem kadai jas nem kepala jauh. Namun ki Menta kibriu with the age of technology and AI. AI kawai kumigikran mulubina when it comes to cybercrime. There's an edge ni AI bor ki scammer lani kitagi attackers ki banang malumangan ban attack and even scam. With AI within few hours within few minutes kilala ban scam kibriu. With AI ki speed up the process Pemenu-menu berkat pekelak penuh. Jadi mentahi uberiu wasutru wenang Pyndonkam teknologi. Mendai uberiu wenang bersna. Mendai wenang berkolaborate, wenang Pyndonkam jadi betul ke beladon lupa. Siang tagan misal dan tambah ni kecing lah jangdo ban break binu security ketika kecing sedang berdiri ban sutru pada don ke jingduna sistem. Ijunduna kidon longi habanya treba kumno bangin la ban pinbha pademo na gitu ne te ngin shimi question iba jingkali ke bakado mo dan ya hot lo ko bang iba mana mo long anything that we search on Google kumto lo ki target kiran ads kumto nama ba gi on ya ka ad personalization po Google account tinggal ban off yo ka turu magidon kini company ke boran ads limba SEO ngibo keywords kumto anyone sebulan lagi kita company ban target customers maka bentar convert long that how it work long kata kong kaya tang belum ngila ban off to ad personalization apa ke Google.com te lo habangi keren duk meneng asobe bakata ka internet lane lan ka AI is bad tang bolong ba there's always pros and cons to it ma te long kumba yong so menta vide bakata ka AI training ba I government of India long kasuki kuman pet no mo mangin ngila go through that training kasuki. That's why example kum ka co-pilot was introduced 3 years back ngi nang sedang berdius mentar. Telong kajumut jangan mo bigidon lang kina school hang ni. Ngidon lang ki kina samlaro hang ni. Tinga jungit berbor hal dia pa AI can never outsmart human beings because it's human beings who feed data to AI. And AI will not take away jobs but human using AI will take away jobs of some human beings who doesn't use AI. Ladang nga use AI, I'll take away someone's job who doesn't use AI. Telong nga sukwa ban kali if there's any training for young people, kajala kajongi nakabenta kuno ba and like equip ourselves with more AI skills and more AI training because in 10 years to come, it'll be tough to be employed if we don't have any AI skills. Tengah semua bangkali if there's anything from the government, kaba ailat ingin samla ban equip yalade with these AI training namar ba. Different AI tools give different results. Hang day time na department ban AI training. Nani day bat ka AI training na government. Ang mga kum na tip
kalong ma from the government of India ki don ki centers bla set up they have long and try they apo nilet la kili ki don ki mission lab ki bla install they I think if it's day free of cost la ki ma jitip ha no nilet ko no po no bills they like the party kam nam tip ha ai don ka training le bomenta nilet so kala ka don The Buffy shape and long ki awareness programs like school, colleges. Oh, ki school, colleges, ki la on top office ni. Ki kwa minu ki awareness program top yani a kind of workshop for AI or related to any technologies. La on top office ni. You belong, you want school, college, bagi I take ibu Pyndonkam. Tinga so ka ade poringi bangin pitkot no egen ga jinga kran ga jingi pangakwa pitkot da closing remark na iway na playing jong pingi sedang siya na ibas nang san closing remark so closing remark na kalian juga so comment sikat deh mga ya dan bentalang ketika panel discussion kumangalapan pa no do ningkom ma ngam dade professional hagan ka feel marba ka jing pule ka jonga bat ka profession ka ba dan ru kam dah relate ham me kabir pada I learned something new but from this panel discussion thank you tai professional ka long ka benta ya ka ba ngat khniat nga shumulong ni long ni habani em kom ki brema ni habi em makim lang salang bat kini ki cyber crimes kinang kam khlan yang ni syakman te ke bang idon kam kolong ba kum ka em lang salang ngini treshitong namar bada ka ba iwe isembo jing pasat lem ka jongala na ka jongpi syaka im lang kasalang kan long ga jigur khu ka bangin laban defeat ya kan ka crime ni dei bentit bagi dei bang so thu ma ni Pyndonkam ki tiar connect barka internet ane ki no digital device ki bala bagi we gila Pyndonkam bakla undai shu so bagi Pyndonkam mission ko phone ban Pemilihan menteri tang mencu store, mencu call, mencu message, abian, nengkam menteri ni sepanjang kita. Jadi, kenapa ke digital device? Sila mikrofon, smart TV, mentale kan juk jongga AI badka Internet of Things we call. Internet of Things kumat kilo ki device में people ये refrigerator, ki geyser, ki washing machine, ki badan ke capability lagi ke bala, connect internet. Gila mencem kilo betai dan ayam jupi bala patch ki break di bawah. Jadi day bentit bagi day ben semua hai ini device yang sudah Pyndonkam rumah, kampung sana long bagi day ben hun Pyndonkam raju mobile sources. Sisian mobile service, sisian mobile update show, jadi Pyndonkam na mobile like kan cybercrime. Aku benong ba kenika cybercrime kejaman haki second. Buat ke attack yang i baru ki bayu smartphone buat internet. Takadang i haban long adakar. Kadang asyik ong kam ta mi kena samla kim kide ban kan mau ba ke ka baki share ke baki post ke baki comment online kalong permanent. Marba ki bon kini ki scammers ki fraudsters ki ba la ban misuse but exploit gitu. Te ikini ki belarang ba pada Pyndonkam ban tip ba kidai ban update ya ka operating system jongka device jong fi shaka latest version but kumno ban turn on ikini ki security features khnang ba finum long vulnerable to kumne on ya ka malicious link ru dai te beling ishi ong ba kidai ban activate ya ka two factor authentication khnang ba wala da u hacker la yo ban access ya ka phone jongi Pyndonkam pada ka second form of verification. Takadang ni don ka two factor authentication what hapok ki social media accounts jong iro. Te ka balai pada fi haban yalong very respectful but ethical haba fi interact online. Namarba it can lead to cyberbullying na harassment. Te la da fi sha bully pada khamta mi khna school lang ne. Te ke ba fi de ban le kalong ba fi ban shondor ya to profile fi shondor ya to ka messages long screenshot fi report ka reporting tool but sa report ya to ka abuse and then fi let pada ki portal ka banga onga mene ka to ka platform
mo ti sakawai pada pidai ban limit kani long yo baro again balance is key yo nei ti limit ya ka screen time jong pi pidai ban don poru kumno ban thia bha kumno ban trei kumno ban pulie kumno ban exercise kumno ban spend time with your family and friends ti kata ka closing remark bang ako ban ai Leisure bak karpran bad ki panelist baro mo ki bela penpau ya ki bela ai ki sembok berkat ke jongki kamat ke jongi menta bad kumbang ilo yo sngo bakalong ke Pyndonkam yangi bangin tip ya kita ki measures ani ki steps ke bangi kum ki pai ba ki Pyndonkam ya ke internet man la kasngi ke bangi Pyndonkam ban tip kenang bangin like na ki nugi jing ma ki ba don ha ka internet ke badan link ba ke jing Pyndonkam bakla ya ke internet mo dia dah kitu ngilapoi sya ke bakut jong kani ka Rynsan Iathir kani ka kejing keren ke jongi bat kalong ke ke basngo tenat banyo banya shemen talang bat ke snong ma banya don menta ba ke snong bangangai bakani ke de ke sinjang ke bani kong ke bangi ya ke labrit bat ke dor ba snong bangi banang ni skmat ru nginang ya ke labrit hi ba ki we ki dor ba snong jong kani balong ba ke jongi mo but kwa ban ai ke jing kubleru meneng kumklet ya i sister Helen i pada i principal jong kani ka school ya ka jing long lakloi ka jong pi mo ban sha ingin Pyndonkam ya kani ka hall day ban pelong ya kani ka panel discussion kubleshi bon sister ti bat kumju ru ya shukwa ban ong kindiat nam ta ki parlok ki bape ya ka program ka jong kani ka jing kren jong im ta sni ba kini ki ba pyo menta kila ban ai jing mento ya pi lada pi tip kinu ki jai tools ki ba Pyndonkam bat kumnu pi Pyndonkam ya ka internet mo kumbu ong isa karpran mene ka screen time ke jong pi bat kita ki tool free number ke bila ong mene 1913 de gede 1930 1930 lada pi kendu kinu ki jing e la ne pi sngo ku ba pila sha scam ne ki don ki bri ba thok e pi pila ban phone sha ki bor pulet te da ki tu ngila poi shobab kut jong gani ka program jong gani ka Rynsan Iathir jing tasi ku blai po jong pi baro